Para riba iya jonga nga ai kuble ya pi. Kidan katto kani gitarik ag jing im jongi ki bangim dan kam ya ka almanak ban kan mau. Ka arpun rew tarik unaitung kadai ka weina kum gini gitarik. Menta gesngi ngi kan mau buram ya ka Kargil Vijay Diwas. Kani gesngi ka pendap yangi da ka jing sngow sarong ka bakraw. Kapin kan mau yangi ya ka jing shlur bakraw jong ki sipai ba shlur jongi. Kilom bajrong jong ka Kargil kajing kriat kasun beneng bat kajing ka bashar kai ka balabo di kinong shun kisipai jungi kle kendo ya gini kajing baro ndre kajing kut jingmut jengki kalong ka bakam kraw banya man la kajing kilepen ya kajing IT ka bakraw tam banya da ya ka mei India hagani ka Kargil Vijay Diwas nga ai ka buram ka bakraw ya baro ki martyr bashlur bat kisipai bashlur jungi parlok ba iye Mentagasngi kari India kam kan mau tangi ki riu shlur jongka, nreka penti kenaru baki kana jongki syapang ka jing shlur kin poish ki pateng ki badang samla. Dagani ka mensiam, lapen long ya ka Shaurya Vijay Yatra ka bakerpang Mentagasnem. Kani ka jing ya rally di ki thok ka bala sedang naro ka khatsal terek unaitung nado ka National War Memorial Hadali kan kot ha ka Kargil War Memorial Hadras. Ka khubor jongka kalong ka wei gijing nya thok ka wei gijat ben riau ka wei gijing khublai kani gijing ya lenti ka penkan mau yangi ba ya gijing IT balale ha gijing shakri ya gijat ben riau omla ban klep paralog menta ka India kana penklan omtang ya gijing shlur jong kisipai nrei wat ya gijing la jong ka ha kaliang ki kor ki bor dan kendiat sngi menta ka INS Mahendragiri kala syathung ha ka kenhun sipai duriau jong ka India Ya kani ke jahat ele atma la penwandur batshna baro kawai he India. Ha ke bapalat nyupsan na kasispa kadan yaki Martin Rai. Ka yengkum kadak jong ke jingklan banang kiyo jong ke atma nirbahar Bharat. Ha ke basdang jong ni ubnai ke DRDO kala jabru bantes ya upinaka long range guided rocket. Kani ke jingjab kalong ke jingmi na ke jingi trailang jong ki start science bat ki engineer jongi. Dang ar nilai sengi menta ka DRDO ru kala job bentes ya unam ding kusha. Perlok menta la kalong ha kajing shna tiar yadari kajing shalan ya ki tiar yadari shabar jongkari ne kajing trailang bat kiri ki beyajan ka India kanang kio state shaki kerdan ki batmai. Ha ka basdang jong nu benai ngala let jingo ya ki Indonesia. Ha ka bala penlong ya kajing ya te ka bakraw na ka benta ki tiar siat misail Brahmos bat Astra. Kajing shania jong ka perthai ki tiar yadari bat ki kor ki bor jong ka India kanang kio. Hagni ka Kargil Vijay Diwas tongin ai buram na do ka donot ya ki martyr jongi bat penthamai ka jingkut jingmut jongi bantai ka ri India ka basngan ka baklan bat ka bala ban shania haladi. Para nong shong shnong ba ye hakum gane ka por kajing phai khmat jong ka riru kalong sha ka jantar mantar hadali. Kagenuan ki samla pule kadang penlong ya kejing ya ki daga ba syong hang to namar kejing sngo khya ka bai dai bat kejing lat to kejing keli ha kejing ya ki bala penlong ha Delhi ha kini ki khendiat sngi bala let bon ni ki samla pule jungi ki lamen saw bat bon ki bor pahara jongiru ki lamen saw kanu ka kam ya snam kamlong ka bala ban pediang ha ka senchar pat ba ngale kren hi dala dia bat menteri ketenat ka kot ka khya bat ki weki he sarkar ban pentikna babaro kito ke bala mensaw bakin yo ya kejing sumar ke babiang ngaduai babaro ke bala mensaw hakini kejingja bakin kot no kloy parlok rengkat bakin ki samla pulie bon ki wei pat ki samla keleng ki jela bapher jong ka riru ki lepen paw kejing sngo khya jong ki ha ka bedai ba kejing lat to kejing keli ngakwa ban pentikna ye iwei samla pulie bak sarkar ke yang scam bat pi da ke jing snolem bat jing IT ke bapura ke jing jong ke jing lat tu ke jing ke lead ki postnem kala pentot ke jing treshtom bat ka jing angnot jong ki samla pulia jongi mentangi dang penbet ke ne ke jing ha ke rukom tre kom commission da ke jing thmu ban pendo jat no yaka la syem kat to ke lat ki bakraw ha ke ne ke benta bon ni ke basha ke no ha ke jing ja balat tu ke jing kli jong ka nit ladat ban set ha patok la shimru ikirai ke bakongsan ha ke kerdan joki mat trekam bat ki lat ban penbet la thau ke fast track court ha kelengkari ban pentikna ya ke jing penbet ke bestet ya ke jing ja balat tu ke jing keli
Dairu ke sorkar jungi ke belatau ya kaan persya ya ke jinglat tu ki jingkeli. Lengba keman kibat, ngakwa sasisian ban penti kenai ki samla jengkari. Bagi nogi senjam ki badan kam meneda ya ke jing mentoy jungi samla pulia. Ke sorkar jungi kedang trei, bat kandang yai trei, da ke jinglong basisya, bat ke jing IT ke bapura. Para riba iet. Haga benta balalit jang kaman kibat ngala keren bat pi, syapang ke jing yalap kem ya uslap. Ngalakan tu ya baro ban pen kelai kena ke jing yalap ban penek pensa, ya kawai pakawai ke jing jau slap, sya ke jing yaki jung kipat ba. Ka kubor jong ke jing yalap kem ya uslap, kalong ke besuk. Haga jaka bahab uslap, man bahab uslap, penek pensa ya ke hang tahi. Dagani ke jing temu ke jing yaki ke bakerpang, ha baro kawai kari kelas sedang na do ke sauterik unaitung. Hapok kena ke jing temu, la kentio ke jing persang ban kentio ya ke jing pelang slap, ke jing pendap biang ya ki hapok ke ramo, ke jing pen KM biang ya ke jaga tenrai badon bat ke jing tung diang. Ngadap da ke jing kemen bani i ke jing yashim benta syet rem jugi beriau nagi benta boper. La kalong haki shnong ne haki sor ne lengba ki panchayat bat ki seng balang. Haki babon ki jaka la pendo iki ki balang haki pung ki balarim. Kat bah ki wei pat ki jaka la pen biang ya ki telong bat ki pung. Ya ki pung ki beladu ono menta la pen kelas ki lat ki bateri kambha ban pendap biang ya ke hapo ke ramo. Paralog. Haga distrik Sidhi jangka Madhya Pradesh lashna kumba Shahjar Sanspa teli ki pung. Ha Narsinghpur la pen thamai bat penbha ya ki Amrit Sarovar. Ha Nashik haga jela Maharashtra lapan bah shibun ya ke jingla ban penek pensa ya ke kababun. Hanandial ha ke jela Andhra Pradesh baro ki gram panchayat kles nok tilang ha ke ke jingalap. Bat lapan bah biang ya ki pung ki barim na ke benta ban pendan kam ha ke rukom bamentoi. Ki nong ba jangiru kim saadien. Ki jingmi ki ba aimen siem na ke jingalap ki pauru ha korba ha Chhattisgarh ha Bhubaneswar ke badan ha Odisha bat ha Vizia Nagaram ha Andhra Pradesh. Tungin shimru ke jingkit kle la kumno ka wei ke jat pung ha ke shnong ke thau jungi. Bat ngin le ela ke benta ban penek pensa ya ka wei pakawei ke jingjau Ka wei pakawei ke jingjau ka bangi tengkai menta kan selong ke spa ka ba krau tam na ke benta ka lawei jong ki pateng banwan. Para riba iet. Dan kendiat sengi menta la sedang ya ke Commonwealth Games ha Glasgow ha United Kingdom. Iwei nong India ipen pau ke jingkit bok ke druyang syaka kenhun jong ke India. Barok ngi kermen bikin nong elak kai jungi kin penyi ke jingel akai ke ba itenat bat kin job ke donut jong ki brio da ke mensiem bat ke jingelong nong elak kai jong ki. Perlok ba iet jonga kin nong elak kai samla jungi ke liok kat tu kini ki jingjob ki ba phala hakdi ki por ki balalit no. Ka PV Sindhu kalalong ke nong India ke benengkong banra ikanam la ado ha ke Japan Open Badminton. Kari berakowe ke sengau sarong ya ke jingjob ke bapala jongka. Ka kenun nilai kai cricket ki kentai jong ke India ru kala tho ke history de ke bajob ya ke jingil kai test ke benengkong ha ke madan Lord's Cricket Ground ha London. Kalalong ke jingjob ke bapaunam ha ke ba ke kenhun jongi kalayo ke jingjob ke ba arspa nyo pauran. Nreka jingjab kaya palat yo puat jong kane ke jingyo eka nam job. Kade ke jingele akai test jong ki kentai ke benengkong banele akai ha ke madan Lords ha ke history ke bajrong bat ke bapau nam jong ka. Dai ha ke nehi ke madan ba ke India ke job ya ka Cricket World Cup ke benengkong jong ka ha ke snam Shahjar kendai spa prapulai. Bat menta ka nari shakti jongi ke lawan ra abyang ya ke buram ya kari ha ke ne ke jaka bapau nam. Parlok ba iet. Teng wat gijing temu gi barit ru kila banwan ra gijing kala ki bakrau. Dangshan ngalio jing tip syapang ka wei na kum kata gijing persang ka ba aimen siem ha South Chittur ha Ernakulam ha ke jela Kerala. Ka wei ke skul hangta kedan ka Sanskrit Club ha ka ba wei no hikai ba kerteng u Abilash udang kentiu ka Sanskrit ha ka rukom ka ba thamai shisha. Ya ke project la ai kerteng Akshara Kanduka. Hapok kene kejing temu, lahikai gidak Sanskrit da keba penyadai bat ki kentian baju penan kam haka football. Keba penlong ya ka ketien bakan suk bat keba snow tenat ban pulia. Kani kerukom om tang baka penlong ya kejing pulia Sanskrit keba kam snow tenat.
Nrai ka penklan ru ya ka jing sngo tanat jeng ki brio ha ki jing elak kai. Para riba iye. Iwe pi iwe nong India idap da ka jing sngo sarong hadian ka jing pelat pat ba ka bajab ya Vikram 1 ha ka sngi ublay balalet. Baro ngila saki ya ka por ka ba kongsan ha ka jing ya lenti jong ka India ha ki kam hau. Vikram 1 udah roket uban nengkong ubalashna daki reo shimet jong kari India. Kinong lap thamai badang samla jongi kila pendep ya ke ba menshwa kelalong kumba omla banle. Kila pen iya ke jing tebet ka jing sngo tenat bat ka jing yaisha ka ba phala. Laslam bha ka kam hau jong ke India kam shimla ple ka jing shim benta jong ki reo shimet. Kumta bon ki samla ki badan sap ki badan ke jing sngo tenat akan ka bentaru kim shim la yolat ban pen i yala ke jong kasap. Da ke babu ke jing mut ke jing mentoy jong ki samla jongi ngila ple ka kam hau shakirio shimet. Menta ke perthai ke saki ya ke jing mi nakata karai. Paralok ki kena samla jongi ki penlong ya ke ri India ban sngo sarong ha ka liang ka science ru kumjo. Ki science olympiad ki dei na pedeng ki jing ko ba paunam tam ha ka perthai. Ki ba kring ya ke jing shim benta jong ki babon ki samla pulia. Menta ubnai la penlong ya ke jing ko physics, chemistry, biology but mathematics olympiad. Bar ka kenhuan jongi na India ke la peni ya ke jing akai ka ba itanat bha. Ha ka physics olympiad baro sangut ki dekot jong ka kenhuan ke India ki la khur ya kita kamaksiar. Ka ba penyo ka keran banengkong ya ke India. Syo haman la ki physics olympiad bala penlong ha ki postnam balalit no ki samla pulia na India ki jiyo ya ka tak maksiar ne ka tak marupa. Haga chemistry olympiad i wei dekot jong ka kenhuan jong ka ri India ila yo ya ka tak maksiar. Kabalong ka jing kun ka babhatam jong ka India ha ka ne ka jing ko. Haga biology olympiad baro ki kena jongi kila yo ki takma kentup ya ka wei ka tak maksiar. Kat baha ka mathematics olympiad ki kena jongi kila yo arteli kita kemaksiar bat sauteli kita kemarupa. Ngasngo sarong hado kata-kata ki samla jong ka rijongi. Kalong ka ba aiman siem bani i ba rukom bani shimbanta ki olympiad bat hackathon kanang ki state hakari India. Nganget scam bagi samla ki banang buon kini shimbanta hakum kini gerensan bat kini yai beteng ban wanra ya ka buram ya kari. Para riba iye. Habai ka sap la penyadai ba ka jingkut jingmut ban yo eke man la kalenti kalong ka basuk. Kijing persyang balale amanta ban penimbiang ya ka vagu ka shelia atanrai jong ka Kashmir kalong ka nuksa babha jong ka nega mensim. Ya ka vagu lashna na ki plang bat ki jentang ka ba. Ka rukom shnai kini ki shelia ka lej syaki pateng ki babon. Ka jing tray ka sedang da ka baot iki plang na ki jaka ki basngem jong ka Kashmir. Hadin balathat akasngi la penbet bahaya ki bat nang ta la sedang ya ka kam ka babon jong ka jing than da ka kti. Kasimpor arngut ki nong than de kakti hado sausngi ban shnai ko wei gishelya. Kini gishelya kem dei tang ki bakerpang nre ki longru ki baklem penjat e kamariang. Ko wei ni ki jinglong baphala jong ki kalong bagi ai jing pengat akapor liur bat ke jing saat akapor telang. Ha ko wei kapor lala ban syam gishelya vagu hajan man laki yang ha Kashmir. Nre ke jing penan kam yaki kalanang hiar suki hakini ki kendiat senam ki balalit no. Hakum gani kapor, u Ghulam Hussein bat ka kun u ka Tanzila. Baro arngot ki bana Srinagar, kila shim ka kam ban penkhe biang ya kani ka kam shna jing shna ka badai ka rukom shna tenrai. U Ghulam Hussein u wan ka long yeng ka basngo ret bha, bat ule kendo shibun ki jing ha ka balai kani ka kam. Nre ka jingkut jingmut jing u ban penek pensa ka dustur vagu, kam shim lasange satya. Suki bon ki weipat klia so bat kene ke jing thumu bat rengkat klia rap ban pen khem biang bat kentio kene ka kam shna jing shna ka baphala. U Ghulam Hussein ru ulat treshitom ban pen yar kini kisap shaki weipat bat ke jing persyang jung u kalayo ke jing kershan ka ba kordor na ki borsen shar shnong. Menta ka vagu kalanang ki ustat bat kala poish ki weipat ki benta jong kari. Ngasngo sarong hado kata-kata ya baro ki badan benta bat kani ke jing thumu ka ba ai mensim. Menta baro ngi kampelet jingmot ki mar ke balapen mi hi ha kanu ka than. Ngidang kedup e ka mensim jong ke jing pen pauna mela ka jong ne ka vocal for local. Ha kata ka mensim ngapen slur ripi ban perkhat
ban penlong ya ka vagu jong ka Kashmir kum ka benta jong ka yeng jong piru kum jo. Parlok ba iet, hagari jongi kasha kalong ka ba kam palat ban ya ka jingdi, kalong ka dak jong ka jing ngobha, ka jingi teli bat ka jing priang subha. La kalong ka jing sedang jong ka sngi, ka jing ye kendo bagi parlok, ne ka jing penlut kat tu ka ne por bat ki bahayeng bahasem, kasha kalong ka benta ka ba kongsan jong man la ka por. Kumba mapi baro pitip ha, mangaru ngayasa me ka jing yadai ka ba kerpang bat kasha. Nrai kasha ka ba ngakran menta ka sngi, kalale kam bon ban ya ka ba pensngo bha ki shintur jong ki brio. Kala penrungru ka jing em jong ki ba bon ki parakan thai jongi da ka jing ubi jong ka jing shania haladia. Hagashnang Lakiwala jong ka district Bijnor ha Uttar Pradesh. Ki kenthai ki bedai ba ka kenhon ya rap da lade ki lashna ya kasha Vidur Prerna Swadeshi Herbal Tea. Uniu slasha udan ke jingbam tenrai kumu lemongrass, ugiloy, umulethi, utulsi, ushenrai, cinnamon, cardamom, bat fennel. Namar ke jingsma ke bakerpang, bat ke jinglong ke bapen bahai ke kot kakya. Kani ke sha kalayo ke jaka ke bakerpang, ha pedang ki nongdi, ha ke por ke belengkot bah. Kalayo ke jingyaro ke bakrau, ha ke mahakum, ha Pragyaraj, bat kumjuru ha ke International Food Festival ha Delhi. Kani kasha kala kringru ya shibun kinong wan jingokai nabar kari. Parlok ba iet, kabenta ka ba penslur tam ya kani ka jingi tok kana kalong kumno kala sedang. Kani ka jing temu berok kawai kala sedang da ka jing bay tengka ka batang shilak tengka. Menta kani ka kerteng kala poi, syakikat to kani ka jaka pulih ba paunam jengkari. Kani ka jing temu ka penken mau yangi, bahaba ka jing start jong kathan, ka maryang bat ka jing shania ahlade jong ki kenthai ki yawan lang. Wat ka jing persang ka barit ru, kala benlong ka jing sedang, jong ka jing kala, ka bonra ya ka jing kala dur. Parari, menta ka sngi leng ba ka jing yalap, ek per ma ke nam. Ki brio ha keleng kari, ki pendep ka jingkit kle jong ki ya ka maryang. Habag imlang saalang ka yawan lang, da kum ka ni ka mensim, ka ay ginuksa, ki ba penslur shisha. Parlok, ka Ahmedabad kalapan iya ka borba pala jang ka jan bhagidari lani ka jingi shib benta jang kipat ba. Hagathan bhadach lathong palat lailak sanpo hajar teli ki tenrai dieng tang hapo shikenta. Hakabale shim benta da kumba arpusan hajar ngut ki brio. Ki kena skul, ki cadet jang ka NCC, ki nong treimon ngobha, bat ki nong shnong baro kledon bentalang, hakane ka jingalap ka ba pala. Haki senam banwan kini ki tenrai dieng kin sasan shika klausor ke berben. Ya kini ke jing persang ke bapala la pendrong hakatop jong ke Guinness World Records. Parlok, hapo ke jingilap ek per ma ke nam. Kipat ba ke Uttar Pradesh ke lapan pauru ya ke mensiam jong ke jingikut jingmut lang. Tang haka kat artarik unaitung, palat lais pa san pau million teli ki tenrai dieng latung hakeleng ke jela haka shisngi. Kumudhot sa parlimen na Uttar Pradesh, kani ka kam ka basngo sarong kerpang yang aru kumjo. Para riba iet, kidieng kimdan tang na kabenta ki brio. Kilongru ka jakasa jong jingthaw baim ki babonjat. Haki klau gir jong ka Gujarat, ka Indian Grey Hornbill kala sedang bantau skumbyang sa sisian, hadian kumbah ndrop hausnam. Kani ka jingmi na ki hausnam jong ka jing persang bala ay tilot ban penek pensa bat penthamai ya ki jakasyong jakasa bat ki klau hagir. Ya ka kok karang la jukot kum ka nongrap jong ka klau. Kabami ki so bat penpriang ki sembai hagi jaka ki bajingai. Kini ki sembai haga bakut kin sanch ki dieng ki bathamai. Ka ba penla kini ka sim ka ba pela bandan ka benta ka ba kongsan haga ba penthamai bat penjerngam ki klau jongi. Nga kentui pi baro ban penyadai ki por ba kerpang jong ka jingim bat ka maryang. Thung uwe udiang ha ka kerteng jong imei kum shibenta jong ka jingelap ek per ma ke nam. Udiang ubarit ubalathung menta ula banlong ka jingsa akan mau ka bane jong ka jingjerngam kal air ka bakhuj bat kalawai ka bapernai na ka benta ki pateng banwan. Para riba iet baro ngitip ka jingjabo jong ki plastik kala kalalong ka jing ek bakrawe ka maryang ha ka perthai baro ka wei. Ki jabo ki ba mi na ka plastik ki ba penankam tang sisien ki yai beteng ban pensneo ka maryang labon snem. Dai nak ta ka daw ba ka jing pen khuj bat jing penyat hok ya ki kalong ka ba kongsan hado kata-kata.
Perlok bait ka Sita Marhi Habihar kalabo ika nuksa ka ba ay mensim ya ka jing terekam belatip kum ka jabo syakaspa. Hangta la penan kambiang yaki plastik bela bread ban shna yaki ben ke ba itenat. Ya ka wei pagawai ka ben la shna de ka ba penan kam kum ba 100 kilo ka plastik ka ba penan kam tang sisien. Kini ki ben kimlong tang ki ba klan ki ba ne bat ki ba suk. Nre ki longru ka biadai bat ka mariang. Labo eki heki skol sarkar ki pak bat ki wei ki jakapat ba. Kani ka jing temu ke rap ru ban pen sngoto eki pat ba chapang ka jing sumare ka mariang. Ki tenat ba pentre kam hakathan rengkat bat ka Borsen Shar district kila dan ka benta ka bakrao ka bawan ra jing job ya kani ka jing temu. Kala thau ru kilat yo kam haka kerdan jong ne ka than. Ka nuksa balabo da ka Sita Marhi ka penken mau yangi bagi nongrem jong ka penduna pendan kam yang bat shnatham mai biang kemdei shu tang ki jing perta kenang kelalong ke benta ke bakongsan jong ka rukom im jongi perlok ba iet pila ban ken mau bah ke benta balalet jong ka man kibat ngalakran syapang ka Ganesh Utsav ngalaken tu ipi baro ban mani ki durblei ulot Ganesh balashna ka khendo jong ka ri jongi hi hakajaka ban bu ki durblei balashna ka plaster of Paris lani ki durblei balawan ra na barri Kala kerpat ya baro banwan ra shki yeng jong pi iki durblei jong Lord Ganesh balashna naka khendau tanrai jongi bon ki breu kala tho shanga halor kene ka phang bakle sam iki jingmut jongki kili thu yanga bakila pediang kene ka jingkerpat bat kila rai banbo iki durblei Ganesh balashna naka khendau haki yeng jongki bon ru kila tho banamar bai kene ka phang laikren lupa bha hakaman kibat Kelai rap yaki ban shime ke senjam ke badai, haka por ke badai. Menta ke singi ngapun ken mau biang sasisien, ya ke jingkar pat jonga. Haka ni ke Ganesh Utsav, bo bat mani ke durblei jong Lord Ganesh, balashna na ke kendau jong ke ri jongi. Ke jing persang jong pi, kan kersan tangi kinong terikti na kathan. Nrai kan longru kakam ke badan jingmut, ban mani bat banyada ya ke mariang. Para riba iet. Mentang aku abane tu ipi shpang wei ubriau uba ka jingi tu khana ju kan penlong ya iwei pe iwei nong India ban sngo sarong udai ubriau ubrang ai ka jingno senyang ka ba phla ka liang jong ka science bat ka jinglap thamai bat uba yo ru ka jing itu ha ka perthai nrei ha pedeng ki jingjob jong udang ya so bha bat lagi tenrai bat ju pep ban buram na ka ri ka ba uwan ngakran chapang Dr. Ronaldo Laishram na Manipur Kakerteng juu kala benlong Ronaldo, nreda kakam udah astrophysicist. Utrai ha Japan bat ulalong shibenta na kakenhuan kebalalap ya ka proto cluster jongki galaksi bathamai. Pila ban sngo lengo ke ei ka ba ulalea. Kum kejing itu ya ka rila jong ula ai kerteng ya ka ne kejinglap bathamai da ka loktak proto cluster na ka benta kapung loktak ka ba itenat ha Manipur. Kapung loktak kadai ka wei na ki pung ka bahe tam ha kene kathan. Ka paunam na kabenta ki phumdi. Kata ki bon ba ki jingthong jingtep ki ba per ha ki ba penlong ya ka jaka ka ba kerpang. Ka ba ikum ki dolan nong ki ba rit ki ba bon ba ki ba per ha ka ka ba he ba. Ha keju ko rukom kini ki galaksi ki berang thamai ki wanlang bantaw ki jinglong ka ba kraw ha ka perthai ba. Menta ka loktak ka pernai tang ha ka map jonggeri India. Nrei ka pernai ru ha keleng ka perthai ba. Kani ka jingjop ka long ka jing sngo sarong ya iwei pe iwei inong India. Ka pen sngo ru ka kubor ka ba ai mensiam ya ki samla jongi. Bekila ban poish ki kerdan ki ba khli do jong ka jingjop kat ba ki dang ya dei bat ka pateng bat ki riti dostor jongki. Kum kini ki tenrai ki dan ka bor ban pensyai bat ya ka perthai ki klor. Para riba iet. Satang kendiat sngi haka nyo tarik unailar ka rijungi kan rakhe ya ka National Handloom Day. Haka ni ka sngi rakhe ya ka jing tebet ka jing treikti bat ka jing start jong ki para nong than jongi. Labun pateng kila penne pensa bat ra syakmat iki riti dostor baruspa ban than da ga bapen em ki pateng ka kordor jong ka lariti jong ka ri India. Parlok ba iet ka wei pakawei ka jan balathan kaya thu ka khana jong ka wei ka than ka wei ka shnong bat ki breu ki babon ki badan jingya dei bat kata kakam.
Kini kita gibriau kibada ke jingsngau sarong ban penek pensa bat ban kenteo syakmat ya ke riti dostor beruspa jongkari India. Hagane gesngi nga kentui pi baro ban kersha ni kerukom tanjan jongi bat ban buram ya ke jing ai tilot jong ki para nong tanjan jongi. Tongin penklan ya ke mensiem ban pen pauna mela ke jong lane vocal for local. Perlok ba iye kerukom tanjan de keti hakaleng kari menta ke penkela ya ke jing em jong ki babon ki brio. Nado pochampali hado patna batna kuthampali hado coach. Kidon shibon kidoksa ki ba ai mensiem ya kene ke jing kela ke babha. Menta bon ki brio bat ki kenhon ki ai bor thamai bat ke jing ito bat thamai ya ke dostur tanjan badan buram jong kari India. Dan ki bapenne pensa bat penroy ya ka pateng bai tenat jong ka pochampali ikat kat baki weipat ki pene solang ya ki kenthai nong tanjan ban penmi iki mar saiwul ki babha ki weipat ki dang trei ban penne pensa ya ka pateng tenrai jong ka jing tanjan kasavu jong ka Kerala kini ki jing persang kemdei tang ki bai ya da ya ka riti dostur jongi kenang ban penne ka ndre ki thauru ki lat kamai ki bran jingmut na ka benta ki keme bat ki hinmen para kenthai jongi. Perlok ba iet, dang don sekawai kapang ka bangakwa ban keren, bat kata kadai ka khadi. Barok ngitip baka khadi kalong ka koridor Shibon yang Mahatma Gandhi. Hakini ki kindat senam balalit no ka khadi gala saki ya ka jing KM bat ka jing paunam. Hakini ki senam balalit ka jing de kalakio syaka hendrusha, haka ba ka jing de barok menta kalapoi syaka prahajar kelur tengka. Nga kentu ipi iwei bahag ayom le kemen banwan tubo e kathong ban thiet la kumno kawai kamar khadi kawai kamar than kti lane kawai kamar kawashnahi de kakti para riba iet ladadan ki bakli pi katno jat ki tiartem gari India kadon le se penshem jing e ban juba kata kalong namar bagari jungi kalong kajaka jung ki tiartem baper ki baphala bat ki riti dastur ki beruspa ki bede bat ki kawai na community tiartem kadai ke Chongpreng jong ke Tripura. Kebala nyokor bah hapadeng ke jat riau luom jong kene ke jela. Kane ke tiar tenrai kebala shnana usiet kadon laitli giksai bat ke penmi ya ke sur ke basngau tenat kebai seriam ke sur jong ke sarot. Kat banang mi kisngi ke jing paunam jong ka hapadeng ki samla kala sedang banhiar. Hakum kane ke por Usuraj Kumar Deb Barma ulashe meka kamram ban pen ke embiang bat ban pen paunam ya kane ke tiartem ke bakerpang. Menta ke jing persang jeng u ki ai ke jing mi ke ba ai mensiem. Nalor ke Chongpreng utemru de ke bapenan kam katto kane ki weipat ki tiartem tenrai jong ke Tripura. Udan ke jing sngo tenat ke bakerpang ya ki jing ruai tenrai kok borok. Ki jing ruai bol bat ki sur jing ruai tenrai Bengali. Menta ngakwa ban pen sngo ya ke audio clip ke belengkot na ke benta jong pi. Ngangit scam, basi sien bapli osngo ya kene ke surjing tem, pin omklet yaka. Paralog ba iye, ngangit scam, baga jing sngap yaka kalawan ra IP ka jing kemen ke bakraw. Ngasngau sarong hadok kata-kata yu Deb Barma. Ka jing persang jeng uban penpau perthai yaka surtem tenrai jungi kalong shisha ka badai baniaro. Ngakentu IP barok bapinya sami ki jing tip syapang ki tiartem tenrai nala ka jong kathan hakirensan social media. Kajing persang barit jong pi kala ban penslur ki babon ki weipat ban lap bat ban sngau tenat ya ka pateng ke beruspa jong ke sur jeng ruai tenrai jong keri India. Para riba iet la syai ke sngi ka arpunyo tarik unai tung kadai ka lengko snem sngiap jong balayo ke khusnam Bharat Ratna u Dr. APJ Abdul Kalam. Kajing long jong Dr. Kalam kadan shibun ki benta ki ba penslur. Nrai ke benta ke ba jantam ka dono jong u kalong ke benta jong unong hikai. Ula penslur ki kena bat ki samla bandan ke jing terang ke bakraw bat banyale ban pen urlong ya kita ki jing angnut.
ka jingja ka bayahap hakini ka tayo ru ngin rakhe ya ka jingle niam kentang jong u guru purnima kikime kikpa jengi kilong kinong hikai ki benengkong jengi bat kinong hikai school jengi ki ai hangi ya ka jing ai shapang ka jing nang jing start bat ka jing tip ka guru purnima kalong kapor ban penpau ya ka jing sngongo ya barok kum kini kinong hikai bat kinong betin ki bayalam yangi ha ka jing ni ai ka jing khublai buram ya barok kinong hikai bat ki guru jong kajat benrio jongi. Parlok ba iet. Tang hadian kat to kene tayo, ngin sarake ke jing lek kemen ke bakrau, jong ke jing yo jongi ya ke jing lat luet. Kakat santere unailar ke dega sngi jong ke jing sngo sarong ke bakrau, na ke benta iwei pi iwei inong India. Ke dega sngi ban ken mau buram ki shenrang bat ki kentai ki bachelor, bat ki babon ki bala ai tilot, ya ki aka baro ki badon, ban pen scam ya ke jing lat luet jong ke mei India. Day namar gejing ai tilot ba gejing len la dia jongki bangi bat da gejing sngo sarong ya ka lama lai rong hakikti jengi menta ka lama lai rong ka penpau ki jing mot bat ki jing long balabo ha ka riti sensyari jengi parlok ba iet hakini ki kendiat senam balalit no ka jing elap hargar tirangga kala penya teli gejat benrio barok ka wei ha ka mensim idri ka bapela man la ka yeng bat man la ka surok kapen pau ke jing rakhe ya ka lama lai rong jongi menta ka snam ru tungin ya chkhmat ha ke jing elap har ghar tiranga da ka jo ke jing shirhem ba da ke jing sngo sarong in penher ya ka lama lai rong ha ki yeng ki sam jongi da ka buram bat ka jing buram ka ba ka dei hok banyo parlok ba yet man la ka snam shwa ka khat santarik unailar bon na pi pa ki jing mot bat ki jing ai jing mot jong pi shanga nga khot sngo bhai pi banyasa mi ki jingmut jong pi ha ka mai gov menta ka snem ru kumjo nga khmi lenti banyo ki jing ai jingmut ba koridor jong pi parlok ba yet kat to ngan penkot ya ka benta jungi menta ka sngi ha ka man ki bat ngin se kendo obyang ho bnai banwan rengkat bat ki wei pat ki khana ki ba ai mensiam bat ki jingjop ki ba phala jong ki para nong shong shnong jongi hadu ka takapor ngan penkot no shwa khublai shibun